ka AICS haki lai tili ki jika hikai bantip yakakor komputer hari bhoi district hanongpo ha umsning bat ha bhoi rombong bantip khambnya wanmi haki institute jongi lade pun shangi tang kata rengi diru yakakor komputer hakador ke babit bat kimar ki batip top Chapel making training lani ke jika ban hikai kumno ban sana sleeper sni kabla wanra jaga North East Institute of Professional Studies Hanongpo Town Shopping Complex haka kamera ka ban laispa penrung kerteng yelade ban yo ji hikai daga bopun hau number kendai pra hendriu RUA kendai lai hendriu not pra na kapor sa kapor la banong baki khubor ki bajupan mi hamman lagi jingja ha kitan kapot ki debe ki jingja ki baskongsi bat ki jingya kaja ki ba pen perkhat pat ye ki pajba ki ba shong ki ba sa ha ki shnong ki ba don ka shong suk shong san da ki ba pen mi ya bon ki jing kan tho persya ye ka sarkar ne persya ye ki we ki kan hon Henry ha ga lai pawai trik urisau arjar arpsau ki dikhot jong seng KSU kentup nadu ki nong ilam jong seng sengkmi rengkat ki nong ilam jong seng na ribhoi district ha ka jingi don lang UMLA ka Mauhti constituency ki lelet chaka shnong jatalong ka badi ka wei nagi shnong kaput jong jela Meghalaya bat Assam ka ba ka jingsha pendik jong pajba Meghalaya na ki briu jong ka Assam ka Jorbha Henry hek ni sngi lapli ya ki artli ki kamera kelas ki bathamai jong nek school kaba ka nek school ka dei ka bala seng da seng Khasi Students Union nadu snem arjar saw Kendiat ha ka badai bat kene school lai kerteng ye kene school da ka mat shaprang LP school bat la seng ye kene school nadu snem arjar saw da ka basdang bante ye kene school tang da ka baker da ki terpaj sej bat tap malu mala ye ka tunum da ki tin bat kalalong ka jinge khun ka batang na kaliam jong ki nong ilam jong ka seng ban pentelun ye ki kam ha kene school ban siu ye ka tulop jong ki nohikai bat ban penbit penbiang ye ki babun ki jing don kam khamtam ka jingsha pendik ha ki briu jong ka Assam Henry kene kam syam la penrit ya ka mansim ba shenrang jong ki nong ilam ka seng KSU Henry ki beteng ban pentelun ban ai ya ka jingnang jingstat ye ki khana ha kene shnong jatalong bat kumju ru ki khana ki ba wanwat jingnang jingstat na ki we di ki shnong ki ba marjan kat ba nang ya ki por bat ki snem ki dikhot jong seng KSU kila nang sei bor ban nang pen bha shishu ye kene ki jing school lengba ki jingyo jingerap na sarkar kentup de na ki riushimet ki badon mansim ban kersan ye kene school bat ka jing trei bor ba jong ki kum ki nong elam jong seng KSU bat lala ban china khampan bha shishu ye kene ki jing school da ka deu bilat bat lala ru ban le bha ya ka tunum jong ka watla kene ke school kadang khapnya abha ki kamera kelas Henry ki babon ki khana ki layo ye ki jingnang jingstat na kene ke silam a ji hikai ka bala bu la seng de ke seng KSU ki nong ilam shnong bat ki nong ilam jong seng rengkat UMLA ha ba ai jingkran ki laong ba na ka jingwan bu jong ka seng KSU ye kene ke school ka shnong bat ka than ka lanang ithu ye ka jingstat bat ka jingsdang shai jong ki briu ka than namar ka jingdon jong ki nong hikai ki ba len yelade watla ka tulop ka barit ban hikai tang ye ki khana haskul Henry ha lenti ha sengkin bat ki briu shnong rude ban tip shapang ka jingdon kam jong ka jingnang jingstat bat ru ban pha ye ki khun jong ki sya kanang silam ai jing hikai shushu ki lapan pau ba ka jingnut jong ki dekhot ka seng ban seng ye kene ka school ha kene ka shnong jatalong kala de ka jinglong ba shinrang ban sim jong ki dekhot ka seng namar kene ka de ka shnong ba ki briu Assam ki ju pendik bhana ka por sa ka por Henry suki nadu basdang yat bha kene ka school ka jingwan poi jong gid khot ka sengru kala nanglong na ka por sa ka por bat menta ki birgu jong ka Assam haba ki yat lenti na gre jaka ki mnut shu ban saham Henry ki shupet ye ki jingkiu jong ka school bala seng na ki KSU bat ka shong suk shong sanyiru kala sedang banwan UMLA ka thanyu ba chal smarngar haba penkut ye ki jingkren jongu ulong ba ka jingi tanat ye ka seng KSU ka dei ba ki nong ilam jong ka kenhon ki don ya ka dor kum ki nong ilam namar kim ju shimrai kerki Henry ki yaj bin pa bin shua ban sim ye kono garai khamtam ha ki kam khapot namar habadon ki ba wan le shongshit ye ki kam khapot namar ha ka ba khaddu kin jinjar ki pajba ki ba shong ki ba sa ha kene ka shong khapot bat habau ne MLA bu jukit khya bha halor ki kam ye ka japut Ukraine ye kene ka banta ki pajba ki la thap khti ba ki sungu manjur bat kata ka quality ka bang so i ye ba pim jurai kirki ye kono ka kam that is the best quality people catch man ke bordar jongi ngan keren mentak sengi lada don ki bale shongshi ubayap uyap unong shongshong jongi tema de ma de
lau ba Charles da po melaper ya kru bagi pulit ngawan na melaper hadin cisngi gidan giwei gibalai sanru kali halah surak perta dalali pai makisi jenjar kinong saksna sengke esyu jadi keseng ke basmutu siapan le ikano kita perkat ngasuk kemen bangaso buram adu kata ini trelang bat pi kejing ke babon ke bangah hapkit ko menong mi kemat mla marwai mla tangga senjuk dan kam ya kejing trelang ni don kam gi jabing pidan keseng jong pi gi jabing gi bapro ki belum qualify ban syakri bat khaddu ban kecai penreu kadi keni kejing sedap jong pi kejing penyang jong pi kini ke school kadi bat cai penreu ban superta hangno la ban perta pengi cai penreu ndai pen da kakam keni kejing cai penreu kadi ke real jai penreu kebaga sengke siu kalale pila sengi kini ke school house name arajar saw menda kilami ki kena ki banang ki bestan kadai ke jing ke cai penreu tau beliin kurku ipi ke sengke siu na kurku kerdo na kalian ke jonga banang ai ke jing start ke jing champagne. God be with you, God will give you wisdom lemda dai baka sengke siu kanut kani ke jing school kampat ya Dina kuba chal sakata kapor dong don sonotim kumpat don bentai irukan yaki badai hok ban ai ke jingero ni haban perto yo piklat yuai habret habi to ese yong ke ketin pareng gratitude is the memory of the heart kejing snongo kadai kejing kenmau jong kedon kinong song snong jong kejatalong rengkat bau MLA inong klan ya kesengke siu ni sorong ba pidon mapi hakapor ka ba etam pinut bantai ya kani ke ying school mat ka moto ka jong piru ka basnutanat ka baong learning is strength aso kamen hadu kata-kata bat tak kadaw ka perlongi nga bangan once kani ke program ngan ino iki wegi program ban wan be siya kani ke program ka ba mapi pilakot banidon nak ni pot namar nga smotho bangidang don kam sibon ha kani ka dong ka jongi ka jing nang jing start ka jing pule ka don kam hadu kata-kata way real start uang education is the key to unlock the golden door of freedom ka jing pule ba ka jing nang jing start ka de shabi ban pli ye ka jing khang sia jong ka jing lai loi ka ai bala kren shakhamat 6% nga pediang lada don tangki breu ki bom don ka jing nang jing start sibon ki banyau pen yepi henrai nganot balong kini ki hap ki baret pri bandan ka thom ba chal smar ngar yo juti men sa ban school malai me phi ken mau ka por mga syong klasik kelas 7 ngasa ahling kha bat ipa ban rep ka ba ban ngajukan mau baka khongdong kejat jonga ka pait snam imei syai pentap daga klaim masi tak daga ni khan lai bakan cut ong ga benga adu kata-kata andai manoban poi berkhan bawa chal semangat ulong nong nyelam iba lambok starwell iya yung babun gijing ya andai ulong nong nyelam jong keseng KSU asno sarong hadu kata-kata nak benda kini kejingi i kejong ping ngamla klem da penpau hagani kepor ya kani ke kam ke bakrau ke pipi lale kadang kau kejing ong ke ong kumni. If you are planning for a year, so rise. If you are planning for a decade, plant trees. If you are planning for a lifetime, educate people. Ngan penkelah ke ketin kasih. Lada pi perkat tang da kementar ke sistem gejong pi thong tang kobala biang.
Tapi perkat tang nam ta ka ship house nam thung tang ki ding labiang. Handai la tapi perkat. Ya ke jing em baro serta bat kalawai. Ai ke jing nang ke jing start. Bat sakawai bat de. Ke jing ong ga ong kum ni. Usai rasya fu ong kum ni. When you educate one person, you can change a life. But when you educate many, you can change the world. Lari pi ai ke jing nang jing start tang hawai, pi pen kala tang hawai ke jing im. Ndai lada pi ai ke jing nang ke jing start haki babon, pi pen kala dur ya ke pertai. Bat kane ke jing ai jong pi ke jing nang jing start hang ne haja tolong. Kan change bat kan pen kala ya kene ke border ke jong. Kum unong mi khamat ubarit ya. Ubama pi pelajiat yang ngadu bangajok. Tang sio sngo. Ike jing ha border. Ngawan mare. Namanya i pi. Lada ke perthai ke keren kumno ru. Kamat keren. Hendrai pimlah ban penkela. Ike jinglong ke badan wa chance. Da ke jing isnai ke jong bleng ada MLA beningkong. Banut bansam miki work order ha border 4 dan shen sasdang ke sekolah umhi shen sasdang ke sekolah umsder shen sasdang ke sekolah po pedeng telek shen sasdang ke sekolah umat wan shen sasdang ke sekolah umat tu shen sasdang ke sekolah laper kisnong ki bangim 4 dan sekolah batnya aingu yo blai bamenta kesnam hadian mga pensengau yo chief minister ula ai ki school building but shen ngin sasdang but ya mentahi ya ki school shisnem ngasiu nalade sanpo hajar kapai tulok nung hikai kum emale tang batang kawai ki jingkren ki jongi mablik satun mane ka bakta nga kalong ba ngidon kamru ke jingisha ke kamla banlong shisn kren like na utai bona jram ya shalem nadon ge jing ui bah kawai kesngi kumbala kren shakmat let's say kini ke school jatolong ka bangi lai kren adu mane ka don tang lower school lower primary school ke ai ma kwa mangaru kalong ba kala dei ke por bangindon no ya ke upper primary school ke memorandum ke bana kalian ke KSU kila ayanga kini ke memorandum ke ba pipila ai kanong kut hangni dan budiannya ka bat ngani kesai ba school hangni ban kentiu kerdan no syaka upper primary school bat kumbang ilakran ka jaga pedeng jong kani ka border hangni haja tolong kalong ka jaga ba pedeng ba ha ka ba kiwai ki snongru kila ban one school hangni laringi don ka secondary school hangni kan yarap sibon tina kata kadau ngayeng hangni ko munong mikmat ngasngutu batang mga ngamla ban lei wadong balong MLA wa chalte kat boong ulong ka cher kumta em kam ke jingi trelang i em ga sen KSU kerpan tongin ye trelang kisunjo kirong ba snong tongin ye trelang kilong kemi kilong kapa ka snong jatalong ngin ye trelang kedang ge jing ong ka boong kumni talents win games teamwork win championship kasap kabangidan ngila banjab tang iway game barit hari ke jingi trelang haka way kesngi ngilong champion kakwa ban ong ye pi haka nakapor ngidan kam ya ke jingi trelang kumu MLA na ke jing sorin ngawan hang ni ban kerpat ye pi dong nginang ye trelang nang ni syakmat ngilakit ya kita kecingkit kebakia bat ngila cukren ya kimat kibakta ya geri bagajat penriu handrai ngim semlak lepat panbu akmat ya katong baka puli putih kadai kawadlam hagane ka spas nam ba apoy kapalong ya kaseng bagi jupan snow sya ka sarkar baka sarkar kamdai ban pai kmat ban pen babriu tang jika sor sulong
Handai dari ke sarkar ka buklang kita ketong bandong ka pulih putih kalong bandong kam ma ke cukujungi. Dari kedon kam ruk sarkar pai kemat sekinong kendong berper. Ngijuya kendu nak kapor spor. Habis ngilek benta berper. Akan dikelen juna beri nyok terap. Ngijuya snow ya jengot kikimi pa. Ngijuya snow jengot kena ulam senong. Handai kum kaseng kabalong tang kum ta kanora ya kasur jong pai ba. Ban pen snow sarkar bagadai pai kemat. Dari sarkar kayu i bak kwa ban kentiu. Ya kata kejingroi kejing kiu irat. Kada benjat rangkat ban kentiu. Ya kapuli putih mada kini kihap kibadat kesalong kinong saindur. Ya ke emlang salang bat ikmi nanti kinong saindur. Ya ke jelah hai parok kawai. Daerah kata ka bentang. Kamban se kaseng hagi senam memang suaru. Seti peruslanang sudah berakhir jegerjo. Kau ke sekolah kaseng la absence kelak kerjo atau momer absence senam. Kidan ki sekolah seti sport tan masuk ke ba kelas cemtino ke senong la cemtino ke barang. Bat penyak ke sekolah. Bat hang ti nong ba asulong ro. Kadan ke sekolah kelas tai dah ki isu nam tak ki samlang. Ki hap ki barat ki ba wan ki luying wang sem bajanjar katangi ok ke sekolah miet kata. Pasal tenat pendong macam senam nang kata ke sekolah miet ke badan ti polos sotun. Lapas matrik di iwai. Bat mentag dang don biang ki badang pas je ke selection hap je konsia ke final. Bat kita ke sekolah kam jinglot ai kita ki samlawan ki hep koran pulis sekolah ndai. La ba kli bat la kersan pura dah kaki isu. Hai barat kum kaseng laju persang nak kapor. Bat ngidon ke cing terang bat ke cing temu ke jongi galong. Bangem kwa banyi i nak kawai pakawai galong yeng ke sadin hak pulih putih. Kikmi ki kepa ke namla yo se ke namla bandon kaspa ka pau ka khendau ka siap ban ai ke jongi kun dai. Wai bigi ai ta ka jenang jing sta. Kata di kaspa ba ka ban ne serta ke cing ban nam don menu bolo ka kiet ban semno ta ka jenang jing sta naki. Dai lo kata ka bentang. Ni saji pusan nak kapor. Ban pai kemat kam tami kam kap tan kapur. Pengidon kam dia kaban kmi idon kam dia ban snap ban slow. Bat kam tam ngin yaira i kasur jumpi kum kinong chong snong me kapur. Ban pen slow sarkar bagadai ban lei ei nam ta ka jingbet jingbiang chong jikiu ira. Om tang ha kapuli buitiru nadagi jukradu watch phang ka kot ka khia ro. Lada ka sarkar ka pai kemat kita ke ei brok khot. Ngam i atatin baka jala berkejat bendeu kan sadin hendrai susi bandong kat nang mi musnam tapi pet kata ka kerdan jong jala puli putih kanang hiar sejahtera bat sejahtera kacing dukur nang hiar sejahtera bat sejahtera kali pen puson memperkhat balai ki jelong kumni hak jat bendeu jungi bat balai ki jelong kumni hak jala ka jungi hari ngasoban nang dai tangga jinge trelang kakti kaman kakti kadiang jongki paiba nong song snong jak bangin siam nila ko jong mapenta pan puson khamtam panam tangkai ki kabor perkat ya bangin dan jak tak juk thong bangin rak sakmat bat khin rak kham sejrong ya kalama jong gari bakajat penju ko wai ka pulih putih ki singi kalong padon kam hadu kata-kata pisiam nok sapi pet kari Israel kari gabarat kabakel tawir kinong sun sudah dari juat ban job tmai dari Israel maki breu kinong song snong kilong ki banang basta kilo ekrom perkat ki but tmai beper asobonong kom ka jaj breu jongiru larangi duna tak jibun pat nrai ngidon kampat ban sei kita ki pro jabin ki kraw perkat ki ban sandur ya kalawei jong ka emlang salang kamtam jong gari bekajat breu ko wai apos nem manchwa laki isu kawan seng ini ke sekolah ni. Kamlai kecing pen wa ban pot turoi. Baki isu galak pas tang sekolah ni po ocha tolong. Amdai tang mingwan tebe jing sai. Hang ni po ocha tolong ni tan kaput ndai. Ka jing lut ka jing trang. Nagaleng juga seng galong. Ni kwa ban yui kita ki akhia. Ki ban mi nang kedi ki tan kaput. Ki balong ki syarak. Ki ban tebe jing sai. Pat kham tam ki long kita ki paya. Ki bas kem. Kita ki simpa simsong. Banyalam mat kiban sandur ya kari pakajat penru koi kilong kimi
kikimi kikipa ki nok song tau ni kecaka wana mong bangidei na nang kondong jangan seslong ki konjungi kin sa dum sa kin imbet sa kadi kan mau kawai ki cingkong na presiden barem blak bam kwa da play jogari dia Abdul Kalam wong hiru krau bun sien ki jumi na kinong kondong takiru krau bun sien de ki tu ki basong ka ben bakhat du ka jingduk ro teng ka dei ben khang la he kom bakhat pandan bandong ngiduk himla action school di kon handai ng soban dong teng kan ma bo blai ula pha yang isla pertai upha rangkat bat ta kasap ka phong bat ni kata ka jingtmu bo blai ula tersat la kolong hakan thai na sendang kadai lo kata ka benta ngidon kam yak bangin sautu ngidon kam yak bang perkhat kuno mai kentiu kuno penpa hak imlang salang kam tam kuno mai pensul le jong ki kun kiti bakin pelit jemut kumnu yak benang la bat kiu saprang hak puli putih kani tang ka school ka ba kani tang kalwal primary arpo senam benang ya handai na kaliang jo kaseng ngitrang bat ngi angnut ai kan jalan ke jinya denti bat kata ka thong jong kaseng handai ingat sen geski kani man kut tang kalwal primary kan kenjo sa secondary bat kan kenjo ro wat spok ka high secondary katang idon kam ka jinga trelang nakipat ng song idon kam ka jing trelang nakita kinong may khma idon kam jing trelang bat ngani ai pitang bat tiet jeng khang sarkar bakan phai khma kerpang yakini than khaput ban kentiu hak puli putih wai bikila bakan tiu puli putih kalong sebentar kala kentiu yakayo kakot bat kar kom khat dan bat kata kali ke spa kabaka ni trangnut bagi angnut ba pai ba ang song than khaput kini benlong ki beri kula nang la start la sempang baki long kita ki nuya da yo put usam jong kejat penriu pat jong kejalai boro kawai kom kenai kesngi kabakar pang kabang yo ban pli ya kini atli ki kamera preng jong kejat denti beper kaseng kamsam la snap ya kita jingi kejing angut kolong bangi kwa ban ai kejing syakri ko pakatam ikinok spark ji help kibaret na kasunang hakapuli kaputi kamnadali kakti kamon kakti kadiang nagikimi kipa nakinong penyat chnong nang ni na chatalong ngatry nginamla banyak sakmat kina kaskol pipilong kinong sumar pipilong kinong pait nong kmi ina skol kikimi kipa kilong kinong petelenti dikikon kaki isu kendon bajasan na bakinong songsnong patay ta ka jingis terlang nganget bagana skol kanam sa din hay kanang kiu bat kena merek sakmat na tak jimun toy jogi nok song snong ne po jolong bat kisnong bomarkap namar lada ngimdon tak jinge trelang kalong ka bae ngin ya sakmat ye kuno ka kamro tang ki su maroi kanam la ne tang no mikmat maroi nam la ban ne maroi ndai dei ka jinge trelang na ki kimi ki pa hikai penslor ki kon jong jong pakin long ki ba tips ngi bat ki ba minat kenang ba kata kecing terang ba jang lot jumpi ru kesa suspa ya pi om da kaspa hang dai ini ki kon ki ti jupi kesa suspa da kadan pakin sawan sakmat da cing puli per bat de kata khlemat ko pen so sarong bat pen ong ngal ngirale ko bahatam bat ki kon ka suspa da ka buram ka akor bat ka jing nang jing sta hakaba pen saklet ya jing trejitom jumpi pesaklet kita jempat perang ki ti ki kejat jumpi jing jauh mat kata kapor kim dai jing jauh mat jing susi hindai ki jing jauh mat nam ta jing keman papi so sarong nam ta ki kun ka ki usakmat ka jing puli kom kaseng nganjeban ngani penso sak sarkar ki jing e jogi nok song song ka tan dai tang gawai kalong rat gidon wat pedang kini jing kencang pedang kini ki khiat senam sepang kita jing pentut gawai pat ki jat penriu ki parari kini tan kaput oper Rada dai kimi biang kom kita ro ki su kenam song kliti ngelong siing sisam ngelong kawai kedo kawai kesnam nam ta bang nyeda ya put usam dan mampi pinterha nang ni kenam kut kecing terha jupi ngai morwai re kecing terha ya ki su boro kawai dan mangasa jong kawai dan kawai sempria di kapang kamlai kapang tentu sempria di khaddu rekan pang kemet boro kawai daya long ipun sang nong dem halo kata kabenta ngem chui mado bala aban ya rap yengi
na kalian chokin ng susnong hapo barar kada na kabasay la de pibay ni pikino yang aru like naka sengki SU bayarap doyap doim naka pentaka kia kason naka pentaka chinge chung kaniga thain barar hi borok kowe leitur ha ka por ka ba ha ka por ka ba kibru shwa ba kinle ikaliga ada hanan ba kan mau bang leitur ha po na istang na do na kliwang ha oh bodar ID istang na do na kliwang ko su suman kala don ru ka por ba ki don ka to ko nei ki don rong ba ki ba sim ye ka de ki sha ban kin ba ba ki sen ki su ki de tang ki sen ki ba appreciate kala don ki chi khoi do ka hin rei lang ba ka ki kam ba ha cho ka ki su yo i si sha yo so so ka chi cho ka ne ka school ko badan han ni po cha talong ngadon ban ong khubli sibon yo pi ka sen ki su na do ki no ki kam ki ba man swa ba da do mata long kum ka syarat ka barit wan ban tebe ban thang ha po chu ka ni ka snong ka cha talong te pan ban ngi ha ka ni ka por ko man ta ka la don ka chin i po i ping ngam sem lo kui perkat ba kan long hadu ko ni sukumen mi ai ko burom mi ai chingero ya ka chin 3 minut chin 3 sitom to pi kum ka sen ki SU na ka banta ka education ka ba thau na ka banta ban pen mi pan ban pen i pan ya ki long din man din ki chongi ki ban yo ya ka ni ka sing lang ki stanแต่คุบเลยชิบนนักกับมันตายชุมพีสิวฮัตโตมันตั้งอีดังเงี้ยนะกันในกระชิงอีมันมีนักเลี้ยงชงกาที่สิวกับที่สำลาที่เบียพนอย่างนะที่ละช่วงบาระดับพิมพ์ต้นมาพิงสโนกบมดนป่าบมดนที่นี่สุสารมเนี่ยเดี๋ยวพี่เข่งยังไงกบมป่าแต่กีน้องสาวกีไปบ้าบารอหาดูกันดีกับปอดกับมันตั้งอีบางอย่างลองคุ้มดีก็บางอย่างลองงามได้บางอย่างรอ politik ngam dai bang ya ro ya ka sorkan ngam dai bang ya ro ya ka parti semua rekono ngai ki ya ro ya UMI sungi ubah chas merengar dai ka ni ka dau ko bang ong ba i kumba habla don ar ki merengar in sapois ka thong man shwa ki we ki amale ngani thu ipi ngi dai be tang kinong penchop kinong ai buat ya no ya ba uno reu ba khamnang ba khambang le tin ka thi yo tang penchop dan bok ba kan ko por ko ba manta nganom kren ya ba sha ulong ba kumno tengah na kren ba ya ka kam ka ba sha so le khmat chung phi ka sengki siu baro na du kinong ki kam chung ka na do na sengkemi hadu hari bahoy ki nong mi khmat ki ba manswa kim chu poi perkhan ban ai ya kata garoi ka pat na ko banta ka chin puli ka skol sa ko bola ko ba ong na do mane dei tang ka ki siu ba seng nong kong ha bola hi ka skol ka dei ka ki siu ka ba ka lawan penbut hapo sabuda ya ketua SSI long bak cile ke balang ke balai kadai ha teli kawan ketua SSI te mentak hendak senam kawan hapo kli uang hadin ba ini pelong itu kecilan yang itu lang bat ka sibun Iwan na ka TSU ko kliwang ketu ko forum pada sekolah ko kliwang timat kumbasnau ketu ko cikren bagi cing barngam cung ibarit ilo ong ba ai ke cekangin ingin sen no sekolah ne ko kliwang timat don basnau kumno na kalian cung ka sekarang pakai SSI ila ai ke sekolah ko kliwang snow kuman kini ke senam ke pamantang Leo ban yo ut ban ikran markman ba i MLA sungi baca marangan hau Emang pak saya selain baklah
Bang idang don sa anyong tuli isnong kibom pat don iya ka skul ban puli wat kitu tunang susnong tementa kini nyong tuli bat keciyo pat sungi ya kataga skim na kapenta chupini ki skul isnong kibom pat don skul bat kentuk dikit ki arteli ki snong tu berat don lepas ke SSI iyo ikan ka skim lembaga chief minister hon nangala persyang badong UMLE chung yula de sam ni kata ko odlar bodok satli kita ki skul gila yo kita ko odlar nangala persyang badong yo ba syas ngin ya sam no ikan ko odlar ni sam po molos naipi Sukumen pada kamensim ke bersenrang ni bahasa siong bang. Ngin nama sam hapok mulus na. Ngin sampai je kau lad hapok melakukan. Lada wasam unkem ayun kem suayana. Yang ada sungguh bau ni udah jauh senrang. Dari kita kadang kau pengong bang ni sukumen. Bahkan ni kesengi kalau kesengi ke bah ham kerpan. Kabang yoi kino yalam ki badon si syang kecing klik na kabentakari bat kecai bandri kucuni. Kajimut hi jong KSU kadai kajionong namta kini ki pateng ki benwan. Kamdai kajionong jong KSU hanrai kadai kajionong jong kini ki pateng ki bensawan. Katai hapo kabadan hapo nongpo kabaseng nadu kat kenai spa kenai pra. Haus nem arjan riu ngilayo ya ka upper bat haujar usnem arja pra ngilayo ya ngilayo usnem arjan riu iyo ya ka lower hausnem arja pra ngilayo ya ka upper primary. Bat ya ketiga school ngaso manong ipi kanang ya bet syat bat penyu iru ya kane kaju kajingmut kabakini ki samlan nong ilam rangba ki jungi kata kadai hapor jong iba pol lingdo iba bat presiden jong KSU sengkmi bat iba Glenbot Kongwer Bangkwai Edward Blay iba bat kumjel sekretari bat ikane ke school hausnem arjar saw dagajing pet jong kini ki samlan rangba ki jungi nadu iba Samuel B Jerwa iba dei presiden hatu por bat iba Hamlet Son Doling iba dei jersey hatu por ngaso hausnem arjar saw ban supetip ya pi kumbayoi kumne kamlong kumne kadai kamadan ki jrong ni ki plang penyui kadon kayen ke school hangne kamdei dak school dak deu belat hadai ke school lagi ni ki terpai joki se bat patap dak kitin te kajing ngaso banong kajing tristom joki wilam ki babut pat hadin kira peteng yuksai hausnem arjar saw lembaga SSC layo yang ka building jong ke school but ngomong ba tang ka KSU ka tristom hangne ka por ringan ai kata kajing kuplay ya ka dorbar song hi jong jatolong kabla ibet ban ai ka de jaka nadu ki por ki pamunswa hajing sedang ban hadu hak menta meneru habang ile yang ne ka extension ban pensuk namar ngiron ki kena ki bahadu san pusaungut ni sotho ba ka ne ka classroom kala khamduna ngidon noi kai tang iwei bayo lemba jok SSC kini ki saus nami ai idon wei noi kai ilayo ono ka kam ka babiang iban happep no nakane ka school ka jungi banadu tikisnam hi saus nami ai ngilali chapo jong ka department ngilali chapo minister ban kendu ngilai kendu yo mele bari munchwa ban persuthu yaki bangidon kam bi argut noi kai hari kini ki saus nam ki plalet ngi khamyo itai noi kai iwei henrei sabet tang iwei iboyo e katulop kumot persyai pi iboyo e katulop khat khandai hajar ei henrei nakaliang ju KSU ngilabu ki noi kai hadu laingut hadu menta kamot ba ye ka e ka jinglo jisat labai hi da ka KSU hi but kumjuru kumi sa banjok ru ibade sekretari ngapong sai i menta namar mai iru ide iwei ba phila jui na i boiwan na ka pors na ka school la dan kado no ka jinge but mai iru iba jiklut ya ka jinglo jisat i na po ka pala jong te kata de ka jinge linti but ngaso komen pat ba ka jinge jong kinongilam jong KSU ka ba parkhat jangai bonyo e ka no ka jinge ki parkhat banyo e jingrap nam Thailand henrei ki warra ye kini ki fencing ki warra ye ka extension classroom building kadai namata ka jingsuk job di ki hybrid ki puli te haju upor ngaso ba ka jinga lenti jong ka KSU hangne hapo khaput nganong no jong ne right nong tung i ba sotun ki banglaya kendu nadu kisnem arjar kharwe arjar khadar
ngilai utrei khamba shishu bangin sotu ya ka jinglong jingman jongne ka shnong ka thau shene handrei ka ei ka ba ngiyo i ya ka jing sadin jongne ka thain ka jungi ka dei bangim don ya ka school ka bobiang haringan ong menta ba kini khna school kombolong mene nongkren bakilanang bensain ya signature lade wat lagi kemik pa juki kemnang kata di tang jing sedang handrei nga so banong ru ba kidon ki khna ki plami pa nang ne ya hadin beglap pendep ya kene ka lower primary juki ki len nok sgiwe pat ki class 5 class 6 kiladon ki blap pendep ya ka matric ka juki ru kata di ka jing so komen ya ka jingbot jongangi ka kesu berseng ya kene ka school kata di ka buram na mata kalawai ka pateng jongi ki khon ki hep ki baret borna so iba sotun ni bala judon ka por sapor ban ya keren simta ki mat jinge jongane ka thain border ru ka dei ka wei ka bran kam e bangin sotu namar munshwa nga yutu yupi house nem arjar shpo por bengi mot pli sedang ya ne ka bantai ya ne ka school hangne kileno ano po karbi kimsha ban sna kipene kibu da kata tax wat ya ka kesu ka pulong yangi ban kendu mar khamat kita kileno bar klem klem smith ni bantai ya ne ka building house nem arjar shpo ni tu ep bar wat ne kisnem ki bawan ru kadon gaji sha pendik hari nal yang KSU ka yang rang ba namata kalawai jogine ki hep ki baret banyo e kata jinang justak juki bar ngaso dap dan chikiman habang ilais dang e ka school kamdei ta ka school ka ba ka tabe e jishai tang ka ne shnong jatolong hari ki we ki shnong ki mamarjan ki kli umang ki umloper ki mran umang kumta kilas sang ban mi ini ka school ki khamtam e ki balang ki lakloi ban seng e ka school kata ka school ban ai ta ka jinang justak namta ki hep ki baret ki badon hok banyo e kata ban ngaso kumbara yo jiktek mane baka sinot ru kelawan tei ka school kalong ka ike pasau tenak habang idon ye kane ka school munshwa tang kane ka school jong KSU kalong AA ka ba ni e ban trei lane ban persko sapi baka kut do tang bait tang hane po ka lower primary rei menta kane ka dorkas ka bingin sai how MLA jopi ni papau bangila nukam ban permi pat ya ka upper primary namar kine ki hep ki baret habangi pet hapo jong ka district ka jungi nimpa don ki college ki babha ki babiang ki babet teng ha jingnang ji start jungi ki hablek pat ban kiu sapo sor shilong ban yo ka jingnang ji start babiang hanre ha baong pat ya ka jiksiu haba ki wan na koloying ke ba khasham jinge kalong ka e ka ba jinja kan ta juki teng ki hablek no ha ki upper primary ki bahang ne ashnong lani ki mombiang ya ne ka class 8 class 9 10 juki bedap ka matric lani ka 11 12 juki hang ne marjan ka mapat biang ya ka jingai ka jingnang ji start here la dangi don pat hang ne hajong la jong kambot bakini kena kilala ban continue biang jukule juki habaki pendek napo jong kane ka lower primary hang ne hapo shinong la jong hi shaka upper primary kata di gawai kaba kum KSU ibu ya kane kamat ani ka dorkas shau MLA be jungi bujudon na ko support namata ki paiba anu shinong ki pardo pasnang ki budon sene khaput right nom tung ka bala khot sen da sarkar kum ka block 2 yiso ban pau spi lamba kane jingtho bat hang ne kapor habang puli kane kawai powai ban persau syai MLA iba Charles Marngar ngaso ban IT kane dorkas kum kadak ba mi iru in pule bat ngaru nganyo ban teng ya kajikan ko jonga ya kajing don kam jonga ka school kapot kholang ye present rang ba jungi ru ngin ailang ye iru kum ka jing petep syai ya ka jonon kam jong school hapo jong kane ka district ka jugi Pidon kam projector ban peni film ne pidon kam projector nak bentai ki awareness program jongpi phone singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei khandai hendru yue ar nyau lai